nakadaw ka jingbom la khor trophy haga Saudi Pro League kumjoro hagi weki league kum haga AFC Champion League shabe kam u coach ka Al Nassr u Stefano Pioli u badai nakari Italy u leshim tiya ka Al Nassr kum u coach nado usnam arjar arposau hado nusnam arjar posan but haga jaka u Stefano kat kum kitlong kubor laban wanda u coach ka Al Hilal u George Jesus u banakari Portugal but u coach ro ya ka Al Hilal ha bepej ya ka jingla u George Jesus u balshim ti ya ka Al Hilal ha ka jingla kai baladem kalong ka bakra hodo kata-kata namar ka jing don jong ni coach ha ka Al Hilal wat ka Al Nassr kala shem jing shibon ban lem ya ka Al Hilal ha ka Saudi Pro League but ka Al Hilal menta kala pujuli da way pat u coach utau dai Simon Inzaghi ubana kari Italy ka jingdon Ronaldo haga Al Nassr nado usnam arjar arpulai hado ne usnam arjar pusan lakot kumbalai ngut ki coach ki bela shabe kam namar ka jingbom yo nam job haga Saudi Pro League kumjo ro wat haga AFC Champion League ka bala rem kumbalai la ar haga semi final persya ya Kawasaki kumta kat kum telong kubor naka Sky Sport News iman bau Ronaldo udang sahi bat ka Al Nassr namar nado menta ki babon ki balang ki paiba ki la pensya skor banap Shano Ronaldo un peniso ya ka kontrak patamai namar satang sauski ka kontrak jong u bat ka Al Nassr kalakun kumta imat Ronaldo udang sahi bat ka Al Nassr bat ban peteng ya ka jing laka jong u bat ka Al Nassr kubeshbon